Kum kine ki jait jingjia, lehse kam dei shuh kaba dang thymmai, hynrei ka dei kaba la jia la bun bun sien hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Bad hangne ka mih ka jingkylli ba hato ki lah ban dei na kiwei ki daw, ne ka lah ban dei na u jingdih pynbuaid kata u drugs. Bad lada kane ka jingjia ka dang ïa jia na kawei ka por sha kawei pat, aïu ka sorkar ka dei ban leh? Lehse ki dei ban shim da ki sienjam kiba kham tyngeh pyrshah ïa kine ki nongleh kam sniew, khamtam ha kaba ïadei bad u drugs. Lada ki bor pulit kim lah ban leh ei ei ïa kum kine ki jait jingjia, ngim lah shuh ban ong kaei kaban jia nangne shakhmat, lehse kan nang jur shuh shuh ka jingtuh ka jingthiem hapoh jong ka jylla Meghalaya. Ïa kata lehse ngi lah ban ong lane ngi lah ban claim lypa, namar la ïohi ba ka jingjur bad ka jingtuh ha kane ka jylla ka jong ngi ka dei bun sien lyngba ka jingkyrni jong ka jingdih ïa u drugs. Kawei na ka jingjia ha kaba ka khynnah skur ba dang 17 snem ka rta ka la shah lute haduh 300 tyngka da ka jingpynap tari ha ki riewrunal hajan ka Aprilia showroom kaba don ha Lum Ïablot, Nongthymmai. Kane ka jingjia ka la jia ha ka janmiet mynhynnin, ong ki khubor pulit. Ki ïathuh ba kane ka khynnah ba kyrteng ka Shelsa Dkhar, kaba pule ha skul Auxilium Nongthymmai, ka dang wan phai na skur ha ka por 2:33 janmiet ha ka por ba ka jia kane ka jingjia. Katkum ka ejahar ba la ujor da ka kmie ka Kong Ïarilang Dkhar, ki runal ba la ïarap da ki lai ngut kiba don kti lang ki la khynra ïa ka pla skur bad ka pla sopti shuwa ban shim ïa ka pisa. Bad ïa kane ka khynnah la ïalam noh sha Civil Hospital Shillong ban leh medical examination bad la pyllait noh hadien ba khmih bniah da ki doktor. Ki pulit ki la register case bad ki la leit sha katei ka jaka bad ki dang bishar ïa ki video CCTV na ka thaiñ ban lap dien ïa kine ki runar. Sa kawei pat ka samla lut ba dang 17 snem ka rta ka la jah rngai mynta la 11 sngi na ka dukan ba ka trei bylla kaba don ha ka shnong Permadan, Eastern West Khasi Hills. Kane ka samla lut ka kyrteng ka samla Ribayahun Marngar kaba dei hi na ka shnong Permadan. Kane ka samla ka la jah naduh ka 15 tarik u Nailar bad ki la leit ujor sha ki pulit ka Mairang Police Station ha ka 18 tarik u Nailar. Bad katkum ka jingïathuh u SP ka district, ki pulit ki suba jur ba kane ka samla ka la shah rah bor ha uwei u briew ba kyrteng u Thomborlang Sohphoh, uba dei na ka shnong Umdum, bad haduh mynta ym lap dien satia shano ba kine ki arngut ki don. Kumta ha kaba ïadei bad kane ka jingjah rngai ba la kyrpad ba kino kino kiba don jingtip halor kine ki arngut ki lah ban pyntip sha ka ophis lane ha u mobile number 6009308959. Bad ïa ki nongai jingtip yn sa buhrieh ïa ki kyrteng ki jong ki.